cabinet meeting gidon ke cabinet meeting mentara sni hagaba barok atai kayu ilut yaki eke kijinjia kamtamnya hagaba menin kamit na kaliang jong ka sarkar India u prime minister uladep declare ba kandon ka total lockdown kapo kari India brokwe kabala sedang nadu made siteng made but kaban continue hadu arpo isni kabamut hadu ka khasau trik jong new April ar hajar arpo te akabi dei bat kane ka kam na kalian jong ka kabinet ni syong ka subject ka bang ngikret ka subject ka ngikren bah kolong ndak ka benta ki essential commodities namar arpo isni kam dei ka basuk ya ki pat ba bakin syong hayin bat ba klem yo ya ki jingbam ga jingdi dan ne balik thi ki jingbam jingdi na kanu no ka ka ba don kam man thi te alor jong kani nilai rai na kalian jong ka kabinet ba ka PDS kaniat ko majuat nila de update ba ukhau na ka benta jong ubenai March bat ubenai April ka PDS kaniat ban sam no yaki katkum katukan National Food Security Act katukan niat kemudian bat mentang ila order susu na kalian ke government na kementa jong ubenai Mei bat ubenai Jun tingim don jikuslai hakabide bekastok jong une ubenai walai ubenai March nang takum juru na kementa jong ubenai basau ngim don kanu kanu ke jikuslai dehenrei in anticipation kumopi na kalian joko sarkar kala de menta kasngi ila de push susu ila pan susu ya ka stop dan ka allotment ka badai jong ubenai Mei bat jong ubenai Jun kata kadai ka wei ka number 2 ki balai pada lengba jong ka PDS namar kidon arbenta ka wei ki baya ka ki bahap lengba ka PDS kabun katkum ka National Food Security Act bat kidon pada ki section ki balai ki bomdei katkum ka ka kabamut ki bahap shimbe lengba jong ka open market dia kabide bat ka open market ru na kalian juga government klasip kia bala da don kam ka sarkar kan order kan thit kala ngin ya tai op manda kala belum ke Punjab Bihar bat kiwe kuwi gijela bangin thit bangin wan ra in advance na kamta kini kisgi ki banwan khnang ba ka open market ru kan num don kan no kono shortage ha kabide bat ukhau ha kabide udai ha kabide ka umphniang kidon arpulai teliki items ki essential commodities ki bang ngamla ban pulilut te kidon arpulai teliki items ya ki ban nakal yang joko sarkar ka shimkia te menta kasngi ngilai rai ba ka sarkar kan sa pet ya kani hakaban pentingna baki supply perokoi kin bit kin biang nadong syadong kabaar kabagi shim ya karai ru kalong kani ka kabinet kalarai ban nadu la shiski hak bedai bat ka urban areas kum ke Shillong ngapamo kum ke Shillong Tura Jowai ba ngin penpoi ya kini ki supply syaki localities kamot kitu ki grocery shops ki badon haki localities bangin penbiang ya ka supply bat ba nge ailat da ka jing stu jebut bat ki borsno bakin regulate ya ka timing kala benlong ar kenta kala benlong lai kenta kala benlong sau kenta ba ki tu ki nong sok snong hala ki jong ki knong hala ki jong ki kentoi ba ki la ba lai thit ya ki jing bam ki jing di na ka benta kini ki ar poisngi ki bandang wan katakan dia nadu ka ar poitri kata kamu hak kabide bat ki urban areas kan mawa kan kabide bat ki urban areas na kalian jong ka sarkar klarai baka IT haki haparo ki deputy commissioner bagin khot meeting kerbang ya ki rang basno ban regulate ya ka timing ko mo ka timing na kamta kumno ban regulate hakat no por ban play kata kadukan bat kan por ban khang kata kadukan naman minile kat balak bat pedunaru ya karos namar bangi hap maintain ya kani ka distance ka jumi ban ya da ya ni knyang jingpang ko ba sirkai apo ka perthei barokowe
Nanta hakabadai pada bat ki rural areas. Hakabadai bat ki rural areas na kaliang ka food and civil supply ki walk out ki modalities kumno banle na kabenta bakiru kinyo ya ka jaka banlite ya ka bam ka di ka jongki kat kum ka jing don kam but ya kane an sa communicate lang ba ki deputy commissioners sya ki pait ba baro bat kum ju shapi ki media ki baju ya trade kat bat ni ka sarkar ba phin pun tip lem ya kane sya iway biway inong sok snong jong ka jela me bela takeaway kabenta kami kren halor jong ka to order ka ba mi menen ka bamut ka lockdown ka total lockdown ka ka bangi stress na kaliang jong sarkar kalong ka jingker pat rit jong ni ya baro kinong sok snong ha ka jela me bela sngaw bah le ya ka home guarantee syong haye halai jong ying halai jong jaka ban yada ya kene ka klam ka basir kai ka blajia ka baro ngiyo i kum bagalong namar teng i ngi nakleng sarkar ngi ngosi ban yo i badon ki baya ya yen klem don kam don ki bakwa ban le kai pman don ki balik ban ya bam khanas ngoba te ka bangi kerpat kolong sngoba observe ya kani namar kani kalong kayap ka im jong ka jela ka jongi barokoi lada jia bayo iwe ngong pi ka ba shitom ha kala ban ngimla ban control hapo ka jela jongi barokoi te ka bang ngakar parit kalong na kaliang jong sarkar ngakar parit nadu kiseng niam kinong yalam niam ki ba pero per hadu kiseng balang bat kham tam ya kisunjuk kinong sensyar snong bakin sngo bah ban ye trelang bat kanika rai ko order jong sarkar ka jongi kenang bangila ya kaban pentikna bagi pait ba jongi kilong save kilong singan na uneu knyang da ka baki syong halaki jongki ying kisem ke jongki kata kade ka ba nakwa ban pentip akmat jongpi nang ta shu hakabedei bat ki jhur ki chet hakabedei bat ki jhur ji chet ki ban nong kendong ka bangingi encourage mentangi dang ye kren bat ki katukan itli ki kinong song yo katukan ne ki business local businessman ke jongi ngidang ye kren baki ba lesi la da kalong ko bala bakin wan hakaju ka kru bangin le da ko online nang tang ki jhur ki che bangin le kit nang ta pade kin pun poi hakajaka ka ba don kam ban lejbu kena bakin yo bandi kum kini ki retailer shops kata kade ka way ka ba ngi persyang badha ka juga por ngi encourage ya kini ki entrepreneurs lada long ka bla bangin le online delivery ka lada la kam tam begini le ka ya ka home delivery ya kan itu kapikate sim ngidang ya walk out nakaliang jong ka agriculture nakaliang jong ki deputy commissioner ban walk out la ki don ki local entrepreneurs ki bala ki badon le si ya ka manpower ka jongki ngi nakaliang sarkar ngin encourage ya kataru bakin collect ya kini ki jhur bakin collect ini ki jingbam lani wat ya ki food grain so ban penpoi haye ngasen lani bat penpoi ha ka destination ka bakum mga ong pi an sa regulate an sa penbek kat kum ke ji penbek lang ha pedeng ki deputy commissioners bat kumju bat ki dorbar sno ki ba per kita ki bentang ki ban nakaliang joka kabinet ka shimi karai ka jamit ban nga kerpat ya pi kum ki media ba pin skau baharu bat pensyai